meghalayapost.news. Kum shi bynta ban rakhe ka sngi kyrpang jong ki longkmie, International Women's Day, kaba ka pyrthei baroh kawei ka ju kynmaw burom man ka 8 tarik u bnai Lber, ka seng kynthei shnong Mawdiangum mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingrakhe lypa ha Community Hall jong ka shnong Mawdiangum. Ha kane ka jingïalang la wan ban sakhi lang da ka Kong Rona Khymdeit, MDC Nongpoh, kum ka kongsan. La don lang ruh Bah Linus Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawdiangum, ka Kong VS Warjri, President ka seng kynthei, ka Kong Anju Lapang, Secretary, bad kiwei kiwei ki nongkitkam shnong lem bad ki paidbah nongshong shnong kiba la wan ban shim bynta ha kane ka sngi kyrpang. Ka thong jong kane ka jingrakhe ka long ban ai ka jingïaroh bad ka jingithuh ïa ka bynta kaba kongsan jong ki longkmie ha ka imlang ka sahlang. Kumta ha kane ka sngi ka seng kynthei shnong Mawdiangum ka la pynkup burom da ki jaiñ sem ïa ki longkmie kiba la heh bad san ha ka rta, khamtam ïa kito kiba la noh shibun ki jingshakri bad ki kam babha na ka bynta ka shnong bad ka imlang ka sahlang. Haba kren ha kane ka jingïalang kum ka kongsan, ka Kong Rona Khymdeit ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh bad ka jingïaroh ïa ki nongïalam ka seng kynthei kiba la shim ïa ka sienjam ban rakhe kyrpang ïa kane ka sngi bad ban pynkup burom ïa ki longkmie kiba la noh mynsiem bad trei shitom na ka bynta ka shnong. Ka Kong Rona ka la ong ruh ba ki longkmie ki dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh bad ka jingithuh na ka bynta ka jingtrei shitom jong ki, namar bun na ki kam kiba ki pyndep, la ka long ha ka kam ïing kam sem, ka jingpynheh pynsan ïa ki khun ki kti, lane ha ki kam paidbah ha ka imlang ka sahlang, ki long kiba kordor bad kiba shongdor, hynrei bun sien kim ju ïoh ïa ka jingsiew ne ka jingïaroh kaba biang. Shuh shuh ka la kyntu ruh ïa ki kynthei ban nang trei shitom bad ban long kiba trei shitrhem ha ki kam shnong bad ha ka roi ka par jong ka imlang ka sahlang, da kaba pynpaw ba ka bynta jong ki kynthei ka long kaba kongsan eh ha ka jingtei ïa ka lawei kaba bha. I don't care what they do to shine like the snow angel. Lah ïa ka ban ïa pynli, ban ïa pyntyllun ïa ka kam jong ka shnong ka thaw jong ki longkmie. Khamtam kum ki kmie, ki don ki jingkit kiba khia ha la ki kam ïing kam sem. Hynrei la katta ruh nga kyrmen ba da ka jingïeit U Blei dang lah ïa ka ban ïaid shaphrang. Kumta ruh ngi ai khublei na bynta i Kong Rona ruh ba i la ai da ka jingai sngewbha sha ngi. Hynrei ngi pdiang burom ïa phi ruh, khlem da ngim lah ïa ka jingsiew tylliang ka jingleh bha ka jong phi, phi la wan, phi la kloi ha ka jingpynkam, phi la lah ïa ka ban don ryngkat don lem bad ngi hangne, lem bad baroh ki rangbah ruh ki la wan nangne. Bad kumjuh ngi ai khublei kum ki para longkmie kiba la pynlait por khnang ha liang ka jingpynkam, ha ka liang ka kam ïing kam sem ne kano kano ka kam. Hynrei phi la pynlait por khnang ban ïadon lang ne. Tang kita hi, kyrmen ba nangne shakhmat ngin nang lah ïa ka ban leh. Kam dei ban kut tang ha kane ka por, kyrmen ruh dang tyllun shakhmat ïa ka kam. Kumjuh ruh ngi kyrmen ba khamtam kumba la ong i nongkren mynne ba ngi la ïoh MDC ruh da i ri kynthei ba kloi ïa ka ban sngew ki jingeh baroh, kiba kham tip ki jingeh baroh kum ki kmie. Ha shi globe jong ka pyrthei, ka jingshah ka dei la shai ka sngi, 8 tarik u March, la ju rakhe baroh ka pyrthei ïa kata sngi burom ïa ki kynthei. Don ka dei ngan pat ha ka sngi Blei, dei na ka daw seng kynthei ki pynlong noh mynta ka sngi. Ha jingshisha nga ïa ba Cyril ngi ong, jingshisha ka sngi dei hap shong sha kyndong ïa mo, ka dei ka sngi khraw ïa ki kynthei. Te khublei shibun ïa ka jingkhot sngewbha jong phi na ka jong i kong. Khublei shibun ïa phi baroh ki samla ki longkmie, ki rangbah ki dulong hapoh ne ka hall duh shabar. International Women's Day ka dei ka sngi kaba baroh kawei ka pyrthei ngi burom, ngi kynmaw ïa ka sngi burom ka jong ki na ka bynta ka bor jong ki kynthei, na ka bynta ka jingïaishah ka jong ki, bad na ka bynta ka jingjop ka jong ki ha ki bynta bapher bapher. La ka long ha ka education, pule puthi, la ka long ha ka imlang sahlang, la ka long ha ka hima sima, kam saiñ pyrthei, politics, kine baroh ki don bynta ki kynthei bad kiwei kiwei ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Ha u snem 1909, Kumba 15,000 ngut ki kynthei hapoh America ki protest lane ki ïa khih namar ban dawa ïa ka hok jong ki kynthei, namar ban dawa ïa ka jingbishar kaba hok, namar ban dawa ïa ka jingsiew kaba ïa biang lang kum ba siew ïa ki shynrang. Namar ka jingtrei kajuh, ka jingpule kajuh, ka kyrdan kajuh. Hynrei la ju beiñ, mo, la kham peit kham hapoh ïa ki kynthei. Ha u snem 1910 pat, mo, la bakla Clara Zetkin ka la introduce, ka la propose ba ngin don na kata ka International Women's Day. Ngi lang baroh ha kane ka por, wat lada kan dei lashai. Namar ba ka dei ka sngi U Blei, ngi rakhe noh ïa ka mynta ka sngi. Nga ong ïa phi, sngi burom basuk bakmen na ka bynta jong ngi ki kynthei, kaba la rakhe kyrpang ha ka 8 tarik jong man la u snem, ha ka 8 tarik jong u March. Te sngewtynnat ban ïoh ïa kane ka sngi kaba kyrpang, ïa kaba la kynmaw kyrpang ïa ka jingkordor, ïa ka jinglong ba kyrpang jong ngi ki longkmie. Ka long ka jingshisha, ngi ruh teng teng lada ngi la heh la sang ruh, ngi don hi katu ka jingkwah attention kum ki longkmie, special attention. Ngi kwah special attention na u lok. Ngi kwah attention na ki hynmen ki para rangbah. Ngi kwah kata ka special attention na ki paralok longkmie ki jong ngi. Kata ka dei katu ka jingsngew kaba kham kyrpang kaba ma ngi ki longkmie ngi don. Te kane ka sngi nga mut ban ong, kam da dei eh kata ka sngi tang jong ban ong ban kynmaw burom ïa ka jinglong kyrpang jong ngi ki longkmie, ïa ka sngi burom kaba khraw ka jong ngi. Ha kane ka sngi nga sngewtynnat eh ïa ka jingla kloi, ïa ka jingshemphang, ïa ka jingïohi jngai jong ki nongïalam ki jong ngi. Ban ong ba da ai tynkup burom ïa ki longkmie. Ngi lyngba i chairperson jong ngi ba pynïaid ka jingïalang, i Kong Veronica Santi Warjri, i la ong ïa ki, ki don ki khun jong ngi kiba la wan shakhmat ha ki exam kiba pher bapher. Ki don kiba la paw ha ki liang bapher bapher. Ki lah ban don, khamtam ïa kane ka juk jong ngi, ki actor, ki actress, ki sports person kiba la paw ha ki liang bapher bapher. Ïa kine ka society, ka imlang ka sahlang ka pynkupor ïa ki, lah ban dei ki NGO, lah ban dei lyngba ka department. Te hynrei na ka bynta ki longkmie ki jong ngi pat de kiba la kham san, kiba la noh synñiang shibun ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ha kano ka rukom ngi noh synñiang ha ka imlang sahlang ka jong ngi kum ki longkmie kiba la san ha kata. Ka jingmih ka jong ngi ban ai mynsiem iwei ïa iwei ha ïing ïa briew. Ngi ïa mih nongshnong, ngi ïa khoh kwai, ngi ïa khoh jhur. I don i longkmie iba mih khlem da donkam ban da phone, khlem da donkam ban contact, volunteer, i long voluntary na lade. Kane ka dei ka jingnoh synñiang ka jong phi. Haba don kano kano ka program, khlem da donkam ban pynkynmaw na ka por sha ka por, phi la wan da lade hi. Mynne ka por ba la sdang dang ïohi tang khyndiat ngut ki longkmie, hynrei ha kane ka por la dap kane ka hall ka jong ngi. Kine kein kita ki jingnoh synñiang ki jong ngi. Bad lada dei ba ngi phai ha kata ka subject jong ki longkmie, nga kwah ban pynkynmaw khyndiat ïa kawei kaba kane ka Miss World, te phi nga kynmaw, nga sngewtynnat bha ïa kane ka jubab ka jong ka. Ka dei kane ka nong India ka jong ngi ha u snem 2017. Ka kyrteng jong kane ka Miss World ka dei ka Manushi Chhillar. Une u judge ban ïoh ïa ka nam Miss World ki don 45 tylli ki, 45 ngut ki judge. Bad ka jingkylli kaba ki ai ïa kane ka kong, ïa kane ka kong Miss World 2017, ki ong ïa ka, ki kylli ïa ka kawei ka jingkylli, ki ong, "Which profession deserves the highest salary in the world and why?" Hana kaei kata ka jait kam kaba donkam, kaba la dei hok ban ïoh kata ka tulop kaba heh na pdeng kiba heh tam ha ka pyrthei. Hana ka ong ba ka dei ba ngin lah kynmaw shano mo. Nga sngew ïaroh ïa kane ka kong. Ka ong hana ba kata ka profession lane kata ka jait kam kaba dei ban ai ka tulop kaba heh na pdeng kiba heh tam, kan tam wat ïa ki president, ïa president jong ka America u Donald Trump. Kaba heh tam ka kan dei ïa ka kmie. Balei ïoh ki ong ki buh ar bynta, ki ong why? Namar ba ka longkmie hana ka deserve ïa ka respect, ïa ka jingsngewburom na ka liang ka jong ngi. Lada dei khun shynrang, lada dei khun kynthei, lane na ka imlang ka sahlang. Ngi dei ban ai ka salary. Ka salary ka ong ba ym da dei eh ban ong cash, kaba da dei eh da ka pisa. Hynrei ka jingburom ka jong ngi, ka jingñiewkor ka jong ngi, ka jingbuh ka jong ngi ïa kata ka kmie ka jong ngi halor hi ka la dei kata ka salary kaba khraw bad kaba heh dor haduh katta katta. MeghalayaPost.news.